khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki nongïalam jong ka Khasi Students Union West Khasi Hills District lyngba ka Education Cell ha ka 25 tarik u bnai Jymmang 2021 ki la leit ban ïakynduh ïa ka Sub Divisional School Education Officer na ka bynta ban ïakren halor ka rukom thungkam ïa ki nonghikai ha ki skul bapher bapher kiba don hapoh ka district ba ka dei ban long kaba rynti. Na ka liang jong u Secretary ka Education Cell, u Bah Franklin Syiemiong, u la ong ba katkum ka jingbthah jong ka sorkar la ong ba baroh ki nonghikai ki dei ban long kiba la pyndep ïa ka training kum ka Diploma in Elementary Education ne ïa ka Bachelor in Education hashwa ba kin shah thungkam. Shuh shuh u la ong ruh ba kane ka jingbthah jong ka sorkar ka la treikam tang ha ki skul sorkar, katba ha ki skul kiba dei ki government aided, kata kum ha ki skul ad hoc, ha ki skul SSA bad kiwei kiwei, kam shym la treikam satia bad ka seng ka la suba ruh ba ka lah ban don ka jingïathung sop sop ïa ki kam nonghikai ha kum kine ki skul. Kumta na ka liang jong ka seng ka la dawa na ka SDSEO ba ka dei ban bud ïa ki kyndon jong ka sorkar haba thungkam ïa ki nonghikai ha baroh ki jait skul. Ki skul ki ba ngi la lap ba ki la pyrshang, kiba la leh katkum kine ki kyndon jong ka sorkar, ngi i ba haduh mynta tang kine ki government school. Te kiwei kiwei pat ki jait skul ym pat da i kynrei, ym pat da i than haduh katta katta. Te namar kata ka jingkyntu na ka liang jong ka seng ïa ki officer ba dei peit ïa ka kam thungkam thungjam khamtam ïa ban thung ïa ki nonghikai, ka long ba ai ba kine ki kyndon aiñ kin long kajuh bad kin long ryntih ïa baroh ki jait skul. Namar ka skul ka lah ban ïapher ka uniform, ka lah ban ïapher ka kyrteng, hynrei ka jingthmu ka dei kajuh bad kata ka long na ka bynta ban ai ka jingnang jingstad ïa ki khynnah skul. Te lada ngin shim nuksa kum ïa kine ki nongthaw khiew, nangta kiwei kiwei pat de ki nongtrei haba ïadei bad ka ding ka maw, ki da donkam ïa lade ban pyntbit ban hikai ha ka rukom kaba dei shuwa ba kin trei kata ka kam. Te kumta ruh ngi sngew ban ong ba lada u nonghikai lane ki nonghikai kiba long ki nongsaiñdur, ki nongthawdur ïa ka jabieng, ïa ka jingmut jingpyrkhat bad ïa ka long briew man briew jong ki khynnah, ym shym la hikai, ym shym la don ïa ka jingpyntbit. Te ka long kaba ma haduh katta katta, ka long thik kumba ai ïa ka kali sha u khyllung bym pat tip ei ei. Namar kata ka lah ban wanrah ïa ka jingmynsaw bad wat haduh pud ka jingïap. Te na ka liang jong ka seng ngi kyntu jur ïa ki bor ba dei peit khamtam ïa ka sorkar ba kan nang shim khia shuh shuh haba ïadei bad kine ki mat, khnang ba ïa ka lawei ba phyrnai jong ki khynnah skul yn ym don kano kano ka jingkatdum lyngba kine ki jingeh kiba ngi la ïakynduh ha kine ki snem ki por ba la dep. Te na ka liang jong ka seng ngi sngewtynnat ba i SDSEO i la kular ban shim khia ïa kane ka bynta. Bad i la pyntip ruh ba naduh ba i la shimti kum i officer, i la peit bha ïa kane ka kam. Bad i da kular ruh ba i nang peit bha shuh shuh, ban nang pynbha, ban pynjanai shuh shuh na ka bynta ban kyntiew bad ban rah shajrong ïa ka kyrdan jong ka pule puthi. Na ka liang jong ka seng, lyngba kane ka kyrwoh ngi sngew ban kyntu bad ban kyrpad ïa ki School Managing Committee kiba pher ba pher ba kin sngewbha ban ïa bud ryntih bad ban ïaid katkum ki kyndon kiba la don lypa, khnang ba ka jingnang jingstad bad ka jingïoh jinghikai jong ki khynnah kan long kaba pura bad kaba paka. Kyntang ïa wai nga sngewbha ban ong ba ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad ban kyntiew ruh ïa ka donkam nyngkong eh ban tei ïa ka pule puthi, khnang ba ki khynnah kin ïoh, ynda ki la ïoh ïa kata ka jingnang jingstad kaba paka, kan long kaba suk ïa ki ba kin leh, ba kin trei ïa kino kino ki kam.